phi baroh ha kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka video khyndiat nga kwah ban pynshai khamtam na ka bynta kine ki nongkyndong bapli, bun bha kim da lah ban sngewthuh ïa kane ka jingmut. Te hynrei kiba sha sor te kiba bun ki la kham sngewthuh hi ïa kane ka bynta. Te kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka sngi ka long ba ki don kine ki briew kiba, example ngan ai mynta. Lada nga dei, kata nga shu ai example, nga dei ka briew kaba riewspah bha. Bad kata ka jingriewspah ka jong nga ruh, ïa ka pisa kaba nga don nga ju ïarap ïa kiba duk, nga pynshna ka ïing ka sem, nga leit ai ki khaw, nga leit ai ki jaiñ ki nep, nga pynbuh skul, bad nga ïarap ha ki bynta kiba bun ïa ki khun jong ka ri. Te ka poi pat ka por nga kwah ban ïakhun election, ynda nga la kwah ban ïakhun, te namar ba nga la dep jop lypa ïa ka mynsiem jong ki briew da kaba nga pynshna ki ïing ki sem, da kaba nga ai jingïarap ha kiba bun ki bynta. Te ka mut da kaba suk, ka mut nga lah ba ngan jop ïa kata ka election. Te ynda nga la ïeng, te ynda nga la ïeng ban ïakhun mynta ba ngan long kum kawei na ki candidate. Te ynda nga la ïeng pat de, nga shim pat da ka party ka bym dei katba kum ka mon ka jong U Blei jong ngi. Nga shim da ka party BJP lane nga shim da ka party jong ka NPP. Te kito ki briew pat kiba la ïoh jingïarap na nga kiba bun, ki ong ngim peit ïa ka party hynrei ngi peit ïa ka briew. Te ngan ong ïa phi, kata phi la bakla shibun palat. Phi tip kata ka pynbitar ïa U Blei. Bad lada ka long kumta, ka ri Khasi ka jong ngi kan ym don ïa ka jingsuk, kan ym don ïa ka jingkmen ba kano kano ka jaitbynriew kaba buh ïa ka briew lane ïa u briew ha shuwa ban ïa U Blei, kata ka ri kan ym ïoh ïa ka jingsuk, kan ym ïoh ïa ka jingkmen. Namar balei? Namar ba ki tip ba ka party NPP bad BJP ka dei ka party kaba thang Bible, kaba thang ïing mane, kaba pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Hynrei tang namar ba ki ïoh nong na kata ka briew, na uta u briew, te kim salia wat ba kin die tad dor ïa U Jisu. U Judas u la die ïa U Jisu bad haduh mynta dang don shibun bah ki Khristan kiba pyrkhat ba uto u briew u la leh bha, kato ka briew ka la leh bha, kam pher. La leit ban ïashah sha ki, ngin kyrshan ïa ki, ngin pynjop ïa ki, hynrei ngan ong ïa phi, ka bakla shibun. Nai kwah ka ïing ka sem, nai kwah ka pisa, nai kwah kaei kaei. Te hynrei tang kawei phin kwah ban shakri beit ïa U Blei ba phin ym long uta uba ïeng pyrshah ha khmat jong U Blei lane kaba ïeng pyrshah ha khmat jong U Blei. Bun bah ki briew tang ban ïoh nong ïa ka doh ban duh noh ka mynsiem, kim sngew salia. Hynrei ngan ong ïa phi, kano kano ka party kaba ïeng pyrshah hi ïa U Blei, nga ong ïa phi, wat ïashah sha kata. Ynda poi biang ka por, sa tang katno ka la poi biang, la poi sa ka MDC, poi sa ka MP, bad kumta shi kumta ter ter. Lada mynta ngim kyndit bynriew, lano pat ngin kyndit bynriew? Lada ngi la jied ïa kano kano ka party ka bym dei ka party kaba leh beiñ Blei, te lada ka wan kano kano ka jingeh, kam don jingktah ïa ngi. U Blei ruh un ïeng hi ban ïaleh na ka bynta ka jong ngi. Hynrei lada ngi hi ngi la jied hi da ka kti la jong ïa kata ka party kaba ngi la ïohi da ka khmat hi tyngkreiñ ba ki leh beiñ ïa ki Khristan, ïa kaei pat te ngin ïa ud ha khmat jong U Blei haba da la ka kti la jong hi ngi la ai bor ïa ki nongshun ki jong ngi? Namar kata ngan ong ïa phi ba ka jingbha ka jong ki briew, lehse nga bha bha ïa phi, hynrei lada nga ïeng pyrshah hi ïa U Blei, kata ka jingbha ka jong nga baroh ka dei tang ka syrdep jat. Namar kata nga ong ïa phi ba kano kano ka briew lane uno uno u briew, lada u leh bha sa katno katno ruh, lada u dei hi uba pyrshah ïa U Blei jong ngi, to ngin kiar hynñiew lum hynñiew wah, lada dang don lum dang don wah, to phin phet ïap nangta. Wat nym bieit ïa ka spah ka phew ka jong ki, namar ym don jingmut ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka spah ka phew ha kane ka pyrthei, hynrei ngin duh noh ïa ka mynsiem ka jong ngi shaduh kiba bym jukut. Namar kata to ngin ïa kyndit bynriew nangne shakhmat ba ïa kine hi kiba shun ïa U Blei jong ngi, te to ngin kiar. Phi ïohi katno ka jingjynjar ha kine ki bnai kiba la leit, kine ki, phi i kaei kaba jia, bad ngam tip mynta ka la long kumno ka jingshah thang ïa ki ïing mane. Phi mut kaba suk ban tei biang kito ki ïing mane kiba la shah thang? Kam dei kaba suk. U Soitan u leh donbor palat. Namar kata to ngin ym ïa ai bor. Teng teng ngi ai bor da lade hi. Teng teng ma ngi hi ngi tei khet ïa ki ba ma ki kin shong kin synshar halor jong ngi. Namar kata ngan ong ïa phi, wat nym buh eh ïa u briew ïa ka briew ha khmat, hynrei buh ïa U Blei ha khmat. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan ai jingmut ïa ngi lang baroh, ba ha ka next ngin ym ïa bieit ïa kine ki party kiba leh beiñ Blei. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai.